Hak arpulai tarik risau ka jingkemen kinong penyat ki Kmie ki Khubor ki Nonghikai bat ki Khynnah skul ka St Paul's Nongpoh kalak-kelang sya sahid beneng haba ki Khynnah skul barim ki lalum lang haka wei ka lumpung yamir jingmut ban Tehsong Mlon ya ka jing yadai ka jing it bat ka jing buram markeliang ban besu haki jingmut jing perkat ban kentiu ya ka puli putih syaki kenjang bahajrong haki senam banwan. Iakynduh kalumpung la penlong hapalau skul hakaba uba Mlon MLA ulalong ukongsan bat uba Shadap District School Education Officer DSEO ulawan kum urang ba balakot ngau bah kerpang. Reverend Padar Peters Emle Parish Priest bat ka Reverend Sister Angelina CH Marak Headmistress kila pediang buram ya baro ki balapoi syakane kalumpung yamir jingmut. Haka jingkren hakane kalumpung uba Mlon ulai yaro ya kinong penyat ki bala penlong Iakynduh ka jingya kendu ulang bat ka jingya mirjumut hapedeng lai teli kibor perkhan kinong penyat skul ki Kmie ki Khubor ki Nonghikai ban sandur ya ka lawe ki Khynnah skul. Kani ka skul ulaong kampat jupen sengosi ya ki Kmie ki Khubor nadu basdang namar kala ai ya ki jing hikai bat ya ki so bathiang ya ki khon ki kti jongki ha ki jing pule ki bala khet ha ki examen bapher. Nakani ka skul lami ki rang bat ki thei kan sai tang na ribhoi hanre ki wei patru ki la yai lengba nakani ka skul kini ki so bathiang nakani ka skul ki la penno lagi jongki bha bante ya ka Meghalaya bat ya ka ri India kumju ulaong ulaya ro ru ya kinong penyat bat ya kinong hikai ki bala penthli ya la de ban ailut haki Khynnah skul ya ki jing start baki don hakado nut bat haki jabi jongki ki Khynnah skul kila penyap bid bat penlengo ngan yai baro hakani kasngi da ki jing shat jing ruai bat ki drama lengkot ki bakit jing mut shikadai hala ka jong ka jing em kini ki jing shat bat ki jing ruai kila penthanda ya ka do nut berkajabi joki Kmie ki Khubor hakani kasngi. People's all kneel and worship their reigns. The whole universe will be renewed. Nagamta ban pentikna bagi sembok perkhat ki badan kam jong gejuk ke pementa an penrung hagi jabing ki jong gipun gi siu ki jongi bat ha gejuk ke por mandagasngi ha gane geji keduk ke bakarpang jong gi Kmie ki Khubor kilai iru nalor gejing nang gejing start ke baki ki yo kilai iru ye ki sab ki phong ki baki kilapen i lengba jong gane ke por ka St Paul Higher Secondary School kadai ka wei ni ki school ki balapau hapo jong kadai ka dong berkathan ke jongi ngamar na tin banong balarangin haidin hagi por ki baladep hagawai dei bat ki result la hagadai ka SSLC la ne haga HSSLC ka St Paul kadai ka school ka bajuan syakmat. Despite of so many challenges encountered by the school management, but you succeed to perform well every year. Congratulations to the teachers, congratulations to the parents, congratulations to the students for all the efforts and the contribution that you have made toward this school. Kasngi ka bakamentam na kabantay jogi Kmie ki Khubor bat ki Nonghikai kadi kasngi ka bakiwara yaw so o bathiang ha kasngi ka yo as a result mending lagi ka tu drama ka ba internet ka badan gijingmut sadin jongka ka bakren sapang gijinglong gijingman jong ka juk ka jongi ka pamenta ya kita ke ardli gilong ying jong ba jon berbakit kedai sisa
ke drama ke ba ai ben sim bat gi babon gi kimi gi pa ke badan saudong ke ni ke jaka kan long ke jing hikai na ke bentai jong phi bat jong yilang baro ngis gong thu ke don ke jing ong dagi riusta cha kan pedon kam haga tin phareng ke ba ong. A winner are not people who never fail, but people who never quit. Nong job umde uban fail Andre kide ki briu ki bong song that bani pun. Ni isai krar lang ba jong katu ka drama ka bala pen i. Ya gejing yaisha ya gejing Italy ba gejing Tristom. Jong kitu ki long ying. Nagap taban pentik kena war ketu kolong ying long sem ka bagi khun gi jongki gi lapmet ya ka page mobile bat ki kam ki bom nok senyang sapang gi bentoy gi jongki ne haga bukut ki yo ya gi hikai ka babiang bakin la ban long ga ya teli ban pendon durom ya lau pau jongki namar kata ngi song thu haga jeng aj lenti jongane ke school haga ne gi jaka Isgo wan ai khoblei kerpang na kabanta ki missionary ki father ki sister ki bala no senyang sibun na kabanta kan ke school bagalong kumni kum bagalong ngimdei ban kelet ya ki nong seng ki nong prat lenti ki bala yalam syakmat ki bala dan kabanta ka bakrau ban pentikna bagan ke school kalong kumni kum bagalong Ngelayos ngo gi kentin nagi nak school gi ba menswa ba opel ila pensko ngelayos ngo gi kentin nagi kimi ki kpa ya ga balmi khmat dai pastor B ki bala ai ya ki kentin ki ba koridor ya ga jinno senyang jong ke nega school bat na pedeng jong gi kimi ki kpa ge badan hangneru ngamaratin ban ong ba bidang don ya gijing syania ya ka trust ba ka confidence ya ka nega school ba ka nang la ban ai ka jing nang gijing start na ka ban tagi khun gi siu gi jong